Kaseng Nyautrap Youth Council nong kasen unit menta kasngi kelalit banyak kendo yo SDO ke PWD Road Markasa Subdivision hadin bakaseng kelalap bikijudan ki kali ki bayat lingba ke Surak National Highway Shillong Nongstan ke bayat nyapok kasnong nong kasen namar ke jingpen her stat ki kali ke bo jingmai ki pai ba nong shong shnong jong kani kathan ki bayat bayeng hakani ke Surak na kaliang kaseng kalabo da kajingtho ban kentu yo SDO PWD Markasa bon bo no de ki speed breaker hai ki lightly ki jaka hapok kasnong kata hayo nong thamai maulai dong bat halat pit si knang bakanum don kanu ke jingja ke pasngosi ki pai ba nong shong shnong jong kani kathan Nakaliang jongi angka HYC nongkasen unit ngilawan ban bu kowe ke jingtho haune u SDO jongi hangne hapo Markasa subdivision PWD ba namar ba ngila syam ngila yoi bat ngilalap lagi hikmat babun kijing yoi hangne hapo Surak National Highway bangidon kam bangiwan bangidon kam ya ban bu ya u speed breaker hagi ne jaka jong area nongkasen namar ba kidon ki school kidon ki yang mane ki hospital kidon mar kidon kamtam ki khulung kena kumjur ki temen ki bamla syu ban bak balak tu duna ka bormet baki yaj hang to ndrei ki kali ki ba don ki babun ki bo chula suyaj klem akor teng kidon ndrei ke jingmang yu iya kata ngikum kaseng ngiwan ban karpat ini i SDO bron buram jongi ba in simkya ban bu lam yo u speed breaker hagi ne jaka ki ba ngila hagi ne jaka ki ba bun ki jingduna ki balong ki dangerous area e to ndrei dak buram ngila sngo tap ding dokumen ba i SDO jongi hang neru ila klai ban simti kene kam ba ong ban pha station po National Highway Office tangita bless you.